ki nongelam ka Khasi Students Unions jong ka Mawkyrwat Circle menta ka singi ka arfi nyau trik uya yong araja arpoar kilalik bania kendu markmat ya ki nongtrei jong ka post office Mawkyrwat branch manwat jingtip ka batikna halo ka jingo jingnam jong ki pajba ki belit dun kam hakani ga jaka balakno bakala dun ka jingdko bat suki hakiru komtrei kam kumta halo jong ka ne nakaliang jong ka seng Hadien bakala yo bania kendu markmat bat upus manager jong ka post office Mawkyrwat branch ulai tho bat penpau ba ka jingsuki bantrei kam kalong na kadau jong ka jingthut jong ka boarding ka network bat kumju ru ka link na ka benta pan penbe ya ka jingdon kam hakaliang ka pisa pilain habakren shikilat pathai kubor na kaliang jong uyang scams imli vice president ka KSU Mawkyrwat Circle ulai tho ba ka jingthut jong ka ling hapo jong ka ni ko office trekam katkum ka jingtip jong ka seng kala thot nadu ubnai risau jong usnem arja arpwei henrei bali hadu menta kimpatla banle ei halor ka ne KSU Mawphor Circle Hadien ba nilio sibun ki jingujor na ki pajba jong ka dong ka than ki bala pau halor ka jingthut ka jing trekam jong ka post office lada di dong kamar wan si besar kamlong ada wan tap besar kamlong dengi hak de si bam tang ni yo ban kedo yo pos master po jo ka office post office ni but Hadien bang le kran bat ingi la yo ya ka jubab ba ka jing bom la ban trekam hak ka post office kedai namar ba jing bom yang kaling po jo office dan kami ni bu ke tempat yang di for pada ni so pada office kam ni post office kepada yang long bahasa cobaban pendiang lain ni kita kam jong ke office ni nang bukan nomlong ke jingdu nong na kapta jong ki kebun kita sok nong ki ba trekam leng ba jong ke post office ketum ke sungku ini sungku ba ke post office nado upunai Oktober jong ke snap ke adap kaling kam tiang ma ba nado nong teng tre kebun ni por kaling kam don dan kalian jungi ngidap lagi jing sukya haga cukup por ngidawaro nak sarkar ba kar se bahaban pailam ya kare jing ke ba kum ko do than gi kedo haga dik si ba mata nak kalian jungi ngin sa penkhe ro bangin bu lagi jing tho haga deputy commissioner joka sarwas keseleksik ba haga cukup por ngin sa leje kedo ro ya ki bor break mi joka post office ke office santai selong nang ba kanega jing trekam haga de post office kanam long su ka berkok nang sikmat